Hakawai ka jinja accident ka belajar ka janmi jong ka khat santri ul BRR ja arpsau hakapor sau shitengi e wei briu la do e la ka jingim hadin baka bike pulsar ka baunya kadang temu ban hiar sa kathan Guwahati kala lej ban tenra hiyo divider obadan harut surok ba ka badan ha ka snong sang Bangla Riboy district unongnya jong ka tok ula klar no hasen baru bosong na dien pat ula ban saujur ketika bike pulsar ka di border new registration number AS15K RR Lightway Hagbau nongnya udah beletip kerteng kemu Rasid Ali kat pras nam karta, baru Subham Das kat saus nam karta ubosong nadien, bat ki badairu ki bosong basa habernihat harli bagan. Hadien kat tu kanipor ki bor pulik kilapoy ha tega jaka ban penong e jing token, bat lepen kit no ikite ki arngot sa civil hospital nongpo. Kani juga Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya